Saprang state kawai ka video ba o Cristiano Jr. Ulong ba o Yamal u khambha ban ya ukpa jung u Ronaldo bat hakne ka video ngini pe ya ki top 10 jong ki ban yakni ya kabalan dior te ngapadang sopai phi ki parlok sha kane ka channel bat lada phi de bidang thamai snopha ban subscribe like bat share te hoi parlok hakawai ka video kabala saprang pha layu i ba ki parlok jong Cristiano Jr. Kila kali u ba yano u player u ba usno tanan but u junior ula juba pade ku pa jong u bade u favorite player jong u but hangta hi ki parlok jong u kila ong ba Yamal u khambha ban ya u Ronaldo kumta u Cristiano Jr. ula ai juba nda ka ba ong ho ya manta ulamin Yamal ulang u player u ba itanan hakar ko milekai football Henry umpat job but kata kamut parlok ba ulamin Yamal udehi u player ubadan kasap but ubadehi u player uba itenat hakar ko milekai Henry banong ban ya compare iya ulamin Yamal but u Ronaldo but u Messi kampat poy re sheru namar ulamin Yamal udang don kam sibun kapor ban pen itenat iya ka football te nakalyang jong phi ki parlok kumno pisngaw halor kata say comment ha comment box but haoy parlok hadin balakut ka samoy lekai but lakut lut ki jing lekai ha kane ka samoy mentapat ngil sedang biang banyo snyo iya ka jing yekren ne ka jing sawa syapang ki shpeungut ki player ki ban say kni iya ka balandior but hang ne parlok phila banyo iya karang jong ki player kiban say kini iya kabalan dior kat kum naka PR football te hang ne perlok phila ban yu ba udembele uwan hakakerdan ka banengkong bat urafinha uwan hakakerdan ka baar kat ba Yamal hakakerdan ka balai te nakalyang jong phi ki perlok lada phiyo banwot yano phnwot ban job iya kabalan dior sa comment ha comment box kublei shibun